khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU Mawkyrwat Circle kumba ju leh man la u snem, kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Syiem bakhraw ka Hima Maharam, u Sngap Sing Syiem. Hynnin ka sngi ka 30 tarik u bnai Naiwieng 2022, ka la rakhe ïa ka lyngkhuh snem ba 174 jong u Sngap Sing Syiem hapoh ka shnong Mawtngam, ka shnong ba la kha ïa une u Syiem. Ha kane ka sngi na ka liang ka seng hapoh ka jingïalam jong u samla Paul Dip Tongwah, uba dei President, ka la pynlong da ka jingïaid kjat naduh ka shnong Nonglang shaduh ka shnong Mawtngam. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot bad ka jingbuh syntiew ïa u mot sah jingkynmaw jong u Sngap Sing Syiem, ïa kaba la tei da ka KSU Mawkyrwat, ha kaba la ïashim bynta da ki para nongïalam ka seng KSU, ki dkhot na ki unit, ki samla kynthei bad ki longkmie, ha ryngkat ka jingïadon lang u Myntri Shnong Mawtngam. 174 tylli ki snem ki la ïaid naduh ka sngi, naduh ka snem ba une u ruh khraw jong ka hima ka jong ngi u la khlad noh. Kaei kaba ngi ïohi man ki snem kiba ngi wan shane ka jaka, ngi ïohi kam don ka jingkylla. Kaei kaba ngi sngewdiaw ka long, hooid, ki nongkren ba khmat ki ong bor jong ka sorkar ba phai lyndet ïa kane ka shnong. Nga hap ban pynpaw ruh ha kane ka por ïa ki bor synshar jong ka hima Maharam kiba ïa lade ki sngew ba ki dei kita ki nongsynshar, ki sngew ba heh kumta, hynrei ki sngew sarong, hynrei kim leh ei ei pat ha kaba ïadei bad kane ka shnong ïa kaba ka la pynmih ïa uta u riewkhraw jong ka hima ka jong ngi. Kaba nga mut ban ong ka long ba lada ngi ïeh sah tang kumne, kaba mut ba ngi synshar ka hima Maharam ha kine ki sngi, ka long ka jinglehrain ba ngin kam ba ngi dei ki nongsynshar jong ka hima. Te kane ka pynphalang ïa ngi ki samla ïa kiei kaba ka mynnor ka jong u Syiem, ïa ka histori ka jingïathuhkhana kaba u la ïaleh na ka bynta ka hima, na ka bynta ban ïakhun ïa kita ki dohlieh kiba wan ban synshar ïa kane ka jaka. Ka ai ïa ka jingpyrkhat, ïa ka saiñ pyrkhat ha ngi ki samla kaba hooid Nga nud ban ong ba ki samla jong ka KSU Mawkyrwat Circle ki ju ïakhun doh im doh ïap na ka bynta ban beh krad ïa kiwei pat ki bar jylla kiba mut ïa ka ban wan leh trai khlieh hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi nud ruh ban ong ba nangne shakhmat ngin nang ïatrei shitrhem. Namar ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ba ngin ïoh mynsiem shuh shuh na ka bynta ba ngin ïakhun ïa kita ki bar jylla bad ki mynder kiba thmu ban wan leh trai khlieh, ban wan knieh ïa ka tiang ja jong ki paid nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ju ong ba ngi kum ka seng ngi hap ban bun kam ha kaba ngin khra ngin beh ïa kita ki bar jylla. Hynrei nga ju ong la arsien laisien ïa kane kawei ka phang kaba nga kwah ïa ban ong ka long ba hooid ngi hap ban bun kam ban khynra ïa kita ki nongwei. Hynrei ka por imat ka dei ïa ngi kum ki khun samla jong ka dong ka thaiñ kaba ngin hap ban pynlut por ruh bad ban peit ban husiar ruh ïa kita ki khun myntoi shimet kiba wan pynbiah pynrai ïa ka dong ka thaiñ da kaba ki wanrah ïa kita ki nongwei nongar kum kita kiba ki kam ba ki dei ki high skill labourer kumba ong naduh kumba kren mynshuwa da u Deputy Chief Minister Prestone Tynsong ba ong ba ki high skill labourer ki dei beit nabar. Hynrei ynda ngi la ïohi ïa kata ka jingwanrah jong kita ki high skill labourer hapoh ka jylla ka jong ngi lane ka dong ka thaiñ ki dei tang kita kiba khleh ïa ka cement. Te kum kita ka mut na ka liang jong ngi ngi pynpaw ka jingpyrshah bad nangne shakhmat ruh ngin nang ïa pyrshah ban wanrah ïa ki bar jylla namar ba ki wan knieh ïa ka kamai kajih ka pliang ja ka jong ngi ïa ki nongbylla ka sngi ka jong ngi. Namar kata kum ki samla ngin nang ïeng skhem lyngba kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingdap kaba 174 snem jong u Sngap Syiem. Ngin nang trei shitrhem shuh shuh, ngin ym ailad hi la ka long ha kano kano ka dur. Namar nga nud ban ong ba ki samla jong ka Mawkyrwat hi kim tieng bad kim smit ïa kata ka along ba ha kano ka por ba ngin leit rung ruh ngin leit, ngin ym tieng bad ngin ym smit. Hynrei ban ailad ïa ki nongwei ki nongar ba kin wan ïuh roit wan knieh ïa kiei kiei kiba dei ka bynta ka jong ngi, ngin ym ailad la ka long ha kano kano ka dur ruh. Te para samla, kane ka sngi nga sngewbha ban ai khublei iwei pa iwei khot ba la ngim shym la poi bun hynrei ka Mawkyrwat Circle, hynrei ha ka ri Khasi ba ïeit, ha ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi baroh kawei. Ba phi long kita ki khlur ki ban pyndiang shai ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kumba ngi la sngew ha kine ki khyndiat sngi, ki bar jylla kiba don markhap bad kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi, ki la shah ban beiñ, ki la shah ñiew beiñ ïa ki para doh para snam jong ngi. Lehse la jin da la phim don lei sa ma phi ngim tip shuh kaei kaban jia. Hynrei lyngba jong ka jingdon ka jong phi ngi sngewsyaid mynsiem haduh katta katta na bynta ka jingdon ryngkat jong phi. Te dep shu ha katu ka por ba ngi wan plie ïa une u mos kynmaw. Phi i hi ïa ka jingeh jong ka jingjynjar jong kane ka lynti ka syngkien. Namar ym pat lait kali namar ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba la leit noh naduh i late Shri Rowell Lyngdoh. Nangta i late B.B. Nongsiej kiba la dei ma i baroh arngut kiba la long kiba la ïakylla na kawei ka snem, na kawei ka term 5 snem sha kawei pat. Hynrei kim shym la lah, ngam da kynnoh than lane ngam da ong eh kumno na bynta jong i, hynrei nga shu ong ba haduh mynta kim pat lah ban leh ei ei lane kim pat ithuh na ka liang jong ki nongmihkhmat kiba la leit noh. Te ka dang sah haduh katne. Te ha kine ki snem kiba la leit, na ka liang jong phi phi la kyrpad ban ong ban ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka liang jong ka shnong ba ngin ïatreilang ryngkat bad phi ba ngin pyrshang ban wanrah ïa ka surok ha kane ka shnong Mawtngam, ka shnong kaba ïeit eh ka jong ngi, ka shnong kaba la kha la heh la san ïa u Syiem. Te nga shu ngam pat da tip haduh katno ka dei ka jingshisha ne kam pat dei ka jingshisha ba ki ong ba ka la don kata ka surok kiba kin sa sdang lane kin sa trei. Hapdeng jong phi kum ki khun samla ba to ngin ïatreilang ba ngin ïa budin ïa kita kiei kiei baroh ba lada ka don ruh ngi kyrpad ba na kita ki nongmihkhmat ba kin sngewbha ban sdang, kin sdang ban trei noh, ban pynurlong noh ïa kata ka jingthmu lane ïa kata kaei kaba ki La ym dep buh, lada kam pat long ruh sngewbha ba kin pynlong noh ïa kata. Te nga da sngewkmen haduh katta katta na ka liang jong phi kum ki khun samla ba nangne shakhmat bad ngin ïa don ryngkat lem bad phi kum ka shnong ba ngin ïa trei lang ban wanrah ïa ki jingmyntoi lane kita ki development ha kane ka shnong. Namar kumba phi dei i, kane ka shnong Mawpngam ka dei ka shnong hoi, ka dei ka shnong kaba la rim haduh katta katta. Lada ngin ïa nujor, lehse ka dei ka shnong kaba la tymmen duh hapoh jong ka South West Khasi Hills jong ngi. Hynrei ka dei pat ka shnong kaba dang sahdien haduh katta katta ban ïa nujor hapoh jong ka South West Khasi Hills jong ngi. Nangta ka shnong ruh ka dei kaba dang rit. Ngim tip na kaei ka daw, namar lada ngi sngap, ki la leit da ki spah ki snem, hynrei ngi dang long kumne kumba ngi long. Te hynrei ngi kyrmen ba nangne shakhmat lyngba da ka jingïatreilang ryngkat jong phi kum ki khun samla, ka shnong jong ngi shisien ngin sa ïohi ïa ka jingkylla. Te ha kane ka por ngam da don, te shibun ki